Chief Executive Member CM ke Khasi Hills Autonomous District Council ba Winston tu Nilingdo hakalai po tarik ujilio ulalit jirip ya ke Khasi Heritage kabadon hamau plang kabadai ke jakaban peninan ya ke jingdon jing M Kihima Khasi. Kini ke jinglet jirip CM kalong bantip penya ahlor ke jinglong jingman jong ke jaka bat ke rukom terekam jongka. Nalor UCM lesen ran lang do EM ke finance ba sebor warba UMDC ke Mauplang ba Lancaster Marbanyang Lingdo ke Hima ba CA Lingdo Kimentri Laikur bakentup yo ba Lampang bela nagakur bela Umentri Riu Shai Luther Solia nagakur Solia Umentri Daniel Yabok Karshiyeng nagakur Karshiyeng bat usketri jangka council ba JA Dekar. Por monolith din yun. Beratusan dari kita. Kita tangkat. Kaar mentang kita. Bunga. Baru di pendek kita. Itu kita yuhi kan. Support di plan benda restoran kita. Ya kalau sibuk kah jadi lihat sendiri tanpa sudah sekali. Gitu kan nakalian lagi gitu almost 5 to 6 and kada si kontra ko kontra. Nang kani last thing yung bitang 5 nang ni 5 na hindi na 5. Ini kong nakaliang jungi ke district council ngila don higa jung tu makatukan itli ki benai ba ngikwa wan jengok wan pej ya kani ka moplang kang ni mo kani ka heritage village kang ni di kawai ka daw ka ba kongsan ka ba perlong ingi benginwan sani menta ka sngi ka long ba podang long CM ba syem borlang ilawan jengok ini jaka ilawan le inspection di ilayo ruban shibun tli kita ki jing ajung mut mo nakaliang ka jung tang pada kumba fila tip hi ya ban syongno kum CM tu kupor di kadau ko bakongsan kalong nakaliang ka jonga ka dei ba bangadei CM di automatically ngala dei chairman jong ka committee jong kani ka po mo plang menta di klang mengin yo ban pentelun iki kam nang ni syakmat ngakwa wan pe di ki jong ki khmat ke ai ka jing duna ka bangi ya kendu hang ni hakani ka jaka ka ba menta di kumba pila ihi lawan senran yang ada i Lingdo jong kani ka hima mo plang ki menteri bat ki dongba
ti nakaliang jungi wan i ba sei ba lan badan ni bade local MDC bat ki officers na po ka office jong hiru tingila yo ban phliu jing mot shibun ha ka beide ban pan bha shu shu i ka kam ka beide hang ni ti nga shu ajing mot tang ka wei ha ka jingi don lang jong i lingdo ba in ayanga da ka proposal ha ka beide bat ka ai ka jing don kam ka ba nakaliang jong ka hima ki pe mdei nakaliang jong district council namangila i ngi yo sngo shibun ki jing keren ki jong i nani ki jing pen i ki jing kedo ki jong i ba ka don shibun ki jing duko ka beide bat kani ka jakang ni tinga nakaliang ka jong ngala ong i lingdo ba kin syong no ka meeting para maki ha ka hima bat kin sa ai nga da ka proposal nakaliang ka jong ki nga ko ban tip ka ai kata ka jing sngo ka jong ki ba ki don ha ka beide ban pen bhai kani ka jakang ni ti nakaliang jong ka office ka jong i hadin bangilawan ban jingo ini jaka mentangin leche office ni ha ban pen thamai biang ka tu committee ka bangila set up ti hadin mangi pentamai tu komiti ngin sa co-op susu ki members ki ba naduk nakaliang jong kahima naduk kaliang jong kilingdo ka menteri pa nakaliang jong ka district council tu ti hadin bangila ada pentamai ka tu komiti tingin sa ikot ya ka wei ka meeting pat ngin sa ikren sani ba ya ke ai ka bangin le ya kini ka jaka nang ni syakmat namar ka bun ba ka jingyo nong nani ka potential mo baki ong abang iwan menjengok ini ka jaka ti ngadap ka jing kemen mentasi bangiyo ban pelut por kendiat ban pet ka jinglong ka jingman jong ka ni ka heritage building hangni ka heritage site hangni ti ka wei ka banga nakaliang ka jonga hi ka don ka jing angnut ka dei ba kinu ki council asset hi ka bangi don ni kwa bangin pentri kam ya ka ngin pentelun ya ka kam ti kata ka jing angnut nakaliang ka isi ka jongi ka ba ngi don ka ni ka council ka mamanta bat nang ni syakmat ru ku mga ongi lingdo mane ba ka jing thmu ka jongi ka dei bangin ya trailang in ya penbahai ka kam ka padon hangni bat ngin sei pet ka ai ka bangila ban le nang ni syakmat ha ka bei dei bat kani ka jaka hangni kum CMK ba phi don mon ong pada lo ka jinglong ying ja kini ki yeng ka bo ong ba ki yeng skum kini ki badon ki ong ban showcase kita traditional lagi jong ki ma phi kai ka jing i jong phi kai ka jing skum jong phi habang ai i kini ki yeng mo ki ba ki represent ye ki hima ba pher nga shu ong tangni ka wei ba ngi dei ban wat no de kilat kilenti bangin pili na mga wan manta ki turis ki rung hakini jaka ndai ki don kini ki hats ki bangila don ba represent ye ki himas ba pher ki don na preng ki ba khang tala bat ki don ru ki ba khang tala darung syapo om don ni ti ngakeli na ki officers ngomble kim don ki tiar wok su ai nuksano kum ka hima sobar mo ti ka ilaka sobar bren hang te ti i officers yo ha kapor monolet ki don ki tiar ki bagi wanra na po ka sobar ba ki dede ki ba bhashi sha ki ba itna sha ba ngi pajui kum ki khasiru ba ki don kum ki tu ki tiar hang te po sobar ti ka jingmut ka jonga ka long ba to lada ki mbu ye ki tiar ki ba shisharu at least shu replicate no ye ki bu ang ni khang ba ki tourist ki bawan kin pet hapo hima sora don iu po hima melim don iu sobar ba hapo hima nong cloud don iu kum ta ter ti ka jingmut jong ka jing a jingmut ka jonga ka long ba lada ngiyo ban ya bu no da ki replicate mo ngin chu replicate ni ngin bu ki damis ya ki tiar kitar mo ngasutu bakin wanra di ki tiar ka basisha ban bu ang ni ki habu sunong up ki habu sunong sa ang ni yo ki ja yo ki syatu kum ta ter ti ban laj kita mo ko pertai start ka bangidon menta ngila ban replicate ki tiar la ni bu no da ki kinja damis bat ki jing tho ban batai hang ni po hima jungi kini gidi ki wat ki bangi pendon kam kini gidi ki kho lani ki tiar ki tari bangi pendon kam ha bide bat hima ti kum ta ter ti ta idi tang jing ai jing mut bat hadin ba ngila ya keren ba bat i lingdo yong bangin ya bu da ka proposal bangin ya reflect ka proposal ru ya kata bangin pensngoi ka proposal ya kata ru kanang ba kiru na kaliang ka jong kiru kini yo ban ya long try lang kanya kini jaka hang ni mo atau pi don jing thunam pada ban sus no ikni shakani hima ban outsource te ngim don ka jing thu and rei ke ai ka bangi don ka jing thu du man ta ka dei ba ka baning kong ngin ya kren ngin ya khot ya ki spo office lada kila dep ya ta ka proposal na kaliang ka jongki lingba ka proposal bangin sayo ngin saya kren ke ai ka senjam ka babha yangi bangin shim nang ni syakmat rei ban ong ban outsource baro syak hima te nga thrai nga patla ban ong hadu menta rei ngin pet dara ngila ban kum ka agreement ka banga ngala tip bakal adon muswa bangi patla ban pentrikam ka dei 60-40 on the ratio of 60-40 te dara ngila tang ban penim syai itaru hakabas dang ru kala long ka senjam ka babha rei lada
takrang ong pi la dangin up ya ka proposal na kalyang jung himala da ka don ka proposal ko khamba shushu ban yo ban pen bha ban yarap lang ha ka bidei pagani ka jaka hang ni injin da kloi ban ya trailang bat ka hima kuma phi la kalong hane urkom ka jinglong pi ong pi don ta 60-40 hendai badi bandan ta ka jing repair kam idan iru em to pi kam long ka jingla nei pisa was lo pelut oi kalong ga jingle no tampade fi kata ka 60-40 ko mga ong pi mane kala susa bitang ha ka proposal ha ka isi ka barem nani ha ki por ki barem di hadin ba ngila shimti mangi ngimpat yo ban revisit ya katuka jingya keren nani ka jingya te soskular bat ngi bat hima baka district council jadi helor kata mga ong pi ndo mane bangi kwa bangin revive biang ani pen imbiang ya katuka komiti ka bangi ngidon tilingba katuka komiti ngila ban ya keren ya kani ban bangin ya share ya kani ka jingyo hakabidei bat kani ka jaka hang ni lanu fra ta ka meeting opinion schedule ben ka meeting te kumang ong pi mene ngadang ai idea ya ngadang ai jingmut ya lingdo dang mene hi bin ai ka proposal ti ngong ila ban ai no nga ka proposal simtayo ti masing yo hi kata ka proposal ngin ya khot na kaliang ka jungi district council lu bangin penthamai kita ka ya kata ka committee bat nang tungin se shim ya ka kam chakmat lingdo ngi su thu ba kan ni ka chaka monolet ni ka bla seng ka bla dei na du snam ar chakhat la te phila ban ye thu khndian ingi habai dei bat ka jingya anti jong kani chaka hang ne ton kaung shap nga ai ka burom ko ngu subli nong bu nong thau ka ju ko por ai khuble phi na kalyang ka press te kata ka jingkali halor kan ni ka jaka mo heritage Khasi heritage village te kala don la katas nem ki monlet ki bofer la yo man pulong tingkat bat ka ki CDC ki isi ki bofer te halor kan ni ngathrai man suong lingkot ka long ba kani gare ka jingpenya lang ka joint management na kalyang ka ki CDC bat ka hima ki don ka managing committee body page bakmi ya kani ka heritage village te kumbalong hi yakini kisna maladap hadin maladap kani ka monolet kumba pipet na yo ban pen bahasibun yakini ki jingte hangne te mantarung irang ya ai khuble ye CM mo bat ki MDC boya wan lang bat ki officer jong ka ki CDC yakani ka joint inspection bang yo ban ya kendu lang mata kasi te kalong bastonat namar ngin yo man pen bahasusu yakani ka Khasi heritage village te kumbalong hi ka ni ka moplang kade ka jaka ba ki babon ki ba boy hangne nadu ki breu na po ka jala la jong na ki state ki ba per bot ki tourist ki foreign tourist ki wan te ngi shong man parkhat sibon ki kam te bot kani ka isi ba menta ha jing yalam isi am kermen ba ngila man kam pen ba susu te nga shukran lingkot halor ka jinglong jong kani ka heritage village ga menta tuk ma phi hatu ki ikte ki jimunto ki bakani ka heritage kala ai hatu la bande hakim dul ba ki jingtep la bande ha kalyang ka pisa ka jingyo nong te ka we ngi hapan pet phi kani ka jaka ka jumut yu jong kani ka Khasi heritage village te ma habingi shim tang ka kentin ru Khasi heritage village kamot kani gade ka jaka ba showcase ba pen ya ki riti dustur kasin ya kani ka ki kam hima sima ya kini ki ka nyam ka rukom ngi ki Khasi ka bam ka di jong yu Khasi te haju ko por kani ka jaka kambe tang ka jaka ka ba shuwan subha ki don kini ki researchers ki ba pheru ki ba wan hang ne lingba ka jingdon jong kani ka laukan tang bat ka heritage village ngi yo shibon ban a jingtip shapang ka riti sanchar khadar ka riti dostur jong yu Khasi ka bam ka di te ter ngam ong than tang ya ka jing yo mo nomar kataru hot ka di bandon tamba ya kumba pipet tang ka maintenance ka operations jong kani ka Khasi heritage village kadi ka ba don lot of challenges te ka ba kongsan hi kadi ka ta hi hot ka jing motoy nga ngets kemba ka potential jong kani ka Khasi heritage village hadu menta nyimpat kot mo kata ka potential bat nga ngets kem ka jing ya train na kapor ka district council bat ka hima nila man pen po siya kata thong hati phi ong ba ka don ka di bandon ka research bandon kita ki ngai ka ba long gi i long ki kalaying ja pa de kini ki yeng ong badan te ki ba phi ong bandon ka heritage bandon kita ki peni ki kum le niam ki kum ba me lekim don i hatu kam ilong yeng ja pa da em long kata ka jing kren jonga ka long ba ka potential jong ka i kani ka jaka kala man long te hot ka ka ba ki mati ki long shwa man shwa ni kini ki bala ya penlong ya kani ka jaka kum ba long nadu ka kinongkit kam ka ki CDC ka hima
haban ahi ka jingkuble yaki namar kum kane kade ka kum kane hi kade ki karkhana ban ai ka jingnang jingtip khamtam yaki samla manta namar ki babun kimtip shu ya ka riti dostur jongi khasi te hot kum ba pi ong pi manta ka research mo nga shukran kulum namar da ki wan shalau kentam kamut ki don ki researcher su ki bawan te haba ki wan hangni rung yo man yalam shapo heritage village ru ban batai ban peni yakini ki yeng jongi ki khasi ki hima ki ba pher bat ka ei ka ba don kamru man showcase kamut kata pat haban perkhat hadin habot ka ei ka ba ka ki CDC bat ka hima kala ban perkhat ban pen wandori kita ki te kum lim do atu manta si hane biden inspection ka ek ba phi ai jumut yo CM ka jumut jong nga kumling do ringkat na kalian ka hima ki bai don lang na du ki menteri ki bakrau ki rong ba kalong ba kani ka jingya trelang ka jingya jan jong ka khasi heritage ka kani ka KCDC ringkat bat ka hima lingba kani ka managing committee ka long ka bakhlan bat ban pentrekam ban pen urlong lang yaki ka ba ka kum ka managing committee hi ngin ya thumu bat in ya trekam nang ni shakmat